Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Balang Unitarian Jowai kala Rakhe ke Lyngkhuh Snem basis Pak Lai Pausan ka jingwan Balang Unitarian harilum khasi jantia ha lor ka phang ka jing IAU blai ban em ki mensiam ya bala Rakhe hayeng mani Balang Unitarian Jowai ha kasni blai ya gani ka jing Rakhe lasdang nadu ka por price teng menstam da ka jing pendeng sentiu ya umat ubabu HK Singh bat pen her ya ka lama ka senglang da moderator GM Lamar. Hadin kani lapan buat sa ka jinga seng duai bat ha kano phai sngi ladon ka jinga seng pat ba balapan ya de homeland lamar ubala thang ru ya ka syarak kat bayi ki kentien kendu kan pham syaki riu nget ka balang lapan sngau de urupa ya lamar kaladon ka jingyat procession ha ka por janmin ha ka leng ki dong ka sor Jowai da ka bara yi ki dong musa kom kadak ban pen I syaka perthei ya ka jing shai mensim ba ka balang kala yok pateng na ka jing hikai niam Unitarian bat pen hiar ya ka lama ka senglang da uki ki pakma Snem kolong ka bakam kerpang mar kumbang yeti blang ka jing pendon buram ya ka sikha jong ka balang ka la shakta na ka jing lingshop jong ka klam jong COVID-19 hagni ki ar Snem ka balala hagni ka Snem kolong yang ka kajing pentamai kajing leg biang syak anniversary nomor 2 nangi ni ladu pan pendon buram ya anniversary how news ini Snem kolala hakjing shisha contain anniversary hi kawan nek atli ki contain great ani bad versa kabamut shisen anui bobo ngiyo nagbang iyo contain annual kabamut shisen Snem bad versa kabamut bangin paidin degni ka power kadai bangin paidin shisen Snem bangin pet ke ai bangin lalapan kot aga jingim ke jangi pat aga chu ke por ke bangin mit syakalawai syakaban sawan aga bangin persyang ban le ai ke babha bat bodan buram nag banta ke jingim jangi bat nag banta ke imlang ke salang borok kawai. Since 2014 our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.